ko himen ko para bain hau trai Jesus Christ. Ladang Elisha Jerusalem. Ngilaban yoi kawe ka kynroh hakaba ki Jew da ka ba pong tupia ki bu ya ka khlieh ha ka kynroh bat ki yam ki duai kane kalong ka kynroh jong ka binda jong ka yimane ba ha Jerusalem kaba ki don shua ka jing pinchon ki yam shiyam hadu banda yo biang ya ka temple utrai kaba ki shait pindon kampan mane ya uble ngitip ka jingiam jongki kanum kutshu namar ngimdon kamshu ya ka temple ha Jerusalem kaba ki shait don omdeshu ki temple jongki ju henre ya ka temple jong utrai ngidon menda but Kiam sosi halor ka jingchot janga temple Jerusalem. But ni yusno hangne haka gospel. Ujisu ulayatu lupa halor ka ne ka jingchi. Ka temple Jerusalem kalong ka bayitanad. Namar ki pindon kam ya ki mau he ka bayitanad. Ka ba kibriyu shimet kimla rashu namar ka kia palad. But kila pennetanad hadu kata ya ke temple. But kibrio baro kila yaro ya ke temple. Henry ujisu o kane ke temple kanjat. En sa pinmadahan ya kane ke temple. Wat uwe mau halor uweru unumsa. Ublay unum pensa ya uwe mau halor uwe mauru. Na marbara kenstawa. Kala urlo. Buon gi jingep to lupa jongo Jesu kala urlo. But ka gospel minda kasngi ka penshai sa shasini yangi. Ya ka ba u Jesu la ong kala urlong shiwa ha ka henyo po edi. Ya ka tino bele ka urlong. But kumba u Jesu la ong. But kaya ka ba ngideben sauto. Ngideben sauto ya ka sur jong bale ngideben pediang ya ka sur jong bale ngideben ngeit ya ka sur jong bale but ngideben im ya ka gospel ha ka jingim jongi na maria ka ba Jesu hikai ha ka gospel kan urlo lada Jesu ong kayimane kan jot nanda omdon kamshu ya kayimane Jerusalem na marbaro kayimane ka kalalang Jesu hi. But maro manging kalalanga temple jang utrai na maro mensiam bakudo shang hapo jangi. Yake bapidiang ya Jesu kin kalalanga temple jang utrai. Henry ke ju bapli kimpat laban sautu ya kane wat mindaru kidang iam ha ka babu ya ka khlieh ha ka kynroh ha Jerusalem ka kynroh badansa. Haba ka temple pad kalajot. Kakatino balay ka pensyay yangi. Ngideben pediang ya ka por jongo balay. Ngideben sautu ya ka por jongo balay. Ngideben sautu ya ka jingwan jingo jongo balay. We have to accept every opportunity that God offers to us. Minda kasngi kane kalonga jingai por jongo balay yangi. Ublay wan jingo yangi. Yus ngoda ka kitab Maccabi. Haba us mula penbor yaki ju kila kongo ban le yakaba uju us mula betahaki ban mane yaki belaitao ban tur shaka duan jongi belaitao Henry umatatias ulas ngautu yaka jingwan jingo bashisha jongo Haba ulas ngautu yaka jingwan jingo bashisha jongo bale haka jingim jongo ula kentai yaka jing tarwa jongus badula ong manga barkikon jonga nginam mane yaki blaitau namar ngidonu blay bashisha ya ungi ben kongu ya ungi ben kendiu haka jingim barkaktino blay ka ong lembaga sam indagasni Tang kitu ki bakuit ka donod kin light
ka jingkoit ka donod. Utrayun wan jingo yake ba koit ka donod. Ublayun kendi buram yake ba kongo yaka surjong ublay. Lada mangaban mapi. Ngim soto yaka nega jingkot ka jong ublay. Ngin sa pindu yaka laka lendi. Ban pidiang ya ublay ya ujisu haga jingim jongi. Kadbangila jan pinkut ya uni usnem jonga jingmane. Nangda sa stang ya usnem batimma jonga jingmane jongi. Idon kam ban puson ya lade. Katno sin ujisu wan jingoyanga. Katno sin ujisu la dianga. Ban I shirhem yawu. Katno sin ujisu la dianga. Ban long ki kun ki bajana jongu. But katno sin ngila kendai yau. Katno sin ngila len yau. Katno sin ngila im haka jing sarong jingim jongi. Bon sin yaka jing sarong jingim jongi. Kakanglad yaka jinga jongo try kan treha po jongi. Every pride moments block the opportunity to love God. Haga jingim jongi ngidon kamban pendimai man ga keletman namaru Jesu tarwahangi yakalat kalindi yakalat jinga man ga keletman kalat jinga kayrap iyangi ban pinbura shushu yaka jingim jongi ban pendab jana yaka jingkot jongotrai haga jingim jongi lemkonda ngin babe kum ginong Jerusalem kum gi Jew kumba kiyam maki wat mendaro larang ilay sa Jerusalem ngilaban yu buon ngut ki Jew kiyam dakababuya ka khlieh ka kynroh kamendoy ban iam khlem ha uji subawan ngiro ngilong ki bayam bon sin khlem da pediang ya ka tolong jangga jinga khlem da pendem yalade ngilong ki bri bayam haba wanjia ka jingjia bas ngausi kawe hadin kawe pad ngilong ki ba kloy beniam henre ka jingma kalong ngim jingngeit pinban hakamat ki jingjinjar ngis ngokot lad lesingi perkhat kata kalad ro kalakut haga jingem changi kata kalong ka jingkang dong iyangi jingkang dong yangi jingkang ya kadlat kalendi yangi habang isakut halaki jongi jimparkad ujisu kot uveringi vay payve long kiba wad ya uble bashisha kumumatatias yalam yakipad ay nuksa yakiway kanamba kiweru kin board ban kalalong kita kipad kiba kalain banay nuksa banyang sakina kabenda ujisu nagabenda ka boro pala umatatias ulakalalong ka dakashin janga jingngeit dakashin janga jingshania dakashin janga jingslor wad hakamat ka jingia ngiru kumju hakamat ki jinge babon tolong gi baslor tolong gi bakongo ya ka sur janga pala tolong gi bak shania tele telania ujisu kanamba kanam ka burom janga jisu kanang kinti burom lemba ka jingshania lemba ka jingngeit lemba ka jingngeit ka jongi iduai nagabinda ka nega jingai ha ka nega yukrish bakoin jisu ba id ngiwan shame hapadeng ge jing talot jongi ba menang kinti burom yangi bara bangilong gi ba pediang yakala jinga ka ba mewan ra hangi ha ka jingim yarap yangi ko jisu ban sautu ya ka jing don jame ka jingwan jame ka jimpenim ka ba mewan raha ka jingim kramba mangi iway paiway rengkat bat ki inga sem jongi ngilong ge ba seiso ngilong ge ba job ngilong ge ba yada ya ka jingngeit enyaro ya utrai Jesus Christ